To mynta ka sngi nga ainguh ïa U Blei ba nga lah ban wanrah biang ïa phi ïa kane ka jinghikai kaba ngin ïa bteng biang na kajuh hi ka nongrim kaba nga ai kyrteng ïa kane ka jinghikai jong nga, San ha ka jingaiei ka jong U Blei. Hooid, wat la nga kylla ïa ka rukom ai kyrteng, hynrei nga kwah mynta ka sngi ba ngan kren ïa kane ka jingaiei kham bun ha kane ka jinghikai ka jong nga. Namar nga shem ïa kane kawei ha ka jingsngewthuh jong nga, nga shem ïa kane kawei. Ha ka por ka jong ka ïa jong ka jingïatiplem, lah ban ong ka donkam haduh katta katta ba ngi dei ban tip ïa ka jingmut jong ka jingïatiplem. Ha ka ïa jong ka hukum, ngi dei ban tip lada ki briew kiba im ha ka por jong ka hukum ki dei ban sngewthuh, ki dei ban tip jylliew ïa ka hukum. Lada ngi im ha ka ïa ka jong U Mynsiem Bakhuid, ngi dei ban sngewthuh jylliew ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Bad lada ngi im ha ka ïa jong ka balang, ngi dei ban sngewthuh ïa ka jingmut jong kane ka balang lane ïa ka, kumba ong u Apostol Paul ha ka jingthoh ka jong u ka shithi, u ong ïa ka jingmaïan jong ka jingtip shaphang ka met ka jong U Trai. Te kaba nga kwah ngan wanrah ïa phi mynta ka sngi ka dei, namar ba ngi tikna bad ngi tip shai ba mynta ngi im ha ka ïa jong ka jingaiei. Te namar ba ngi im ha ka ïa jong ka jingaiei, ngi dei ban shim khia, ngi donkam ban sngewthuh ba haba ngi im ha ka ïa jong ka jingaiei, ngim dei ka ban shu ïaid kumto ban shu ong ngi don ka jingaiei, ngi ïaid ha ka jingaiei, ma ngi long kumne da kaba ngi don ka jingaiei. Phi dei ban sngewthuh ba haba ngi don ha kane ka ïa jong ka jingaiei, ngi dei ban sngewthuh kaei kane ka jingaiei. Kaei ka jingmyntoi, kaei ka jingkyrkhu, kaei ka jingthmu ba U Blei u ai ngi kane ka jingaiei. Lada phi leh kumta kan pynlong ïa phi phin sngewthuh ban im ha kane ka ïa katkum ka jingaiei kaba U Blei u la buh ïa ngi, ba ngin lah ban leh ïa kiei kiei kiba khraw na ka bynta U Trai. Te mynta ka sngi nga kwah ngan hikai kane ka jinghikai kaba ngan kren biang ïa ka jingaiei, tangba ngan kren lyngkhot lyngkhot ïa ka khnang ba kan shai. Ngan ai kyrteng la ka jong ka jong ïa kane ka jingaiei ha ki bynta kiba pher bapher. Te kaba ngin ïakren mynta ka sngi ka dei, ngan ai kyrteng ïa kane ka jingaiei, ïa kane, nga ai kyrteng ïa kane ka jingaiei lem bad ka jingkhot ka jong U Blei. Kata ka dei kaba nga kwah ngan kren ha kane ka por, ka jingaiei lem bad ka jingkhot ka jong U Blei. Namar kane ka dei kaba ngi donkam ban sngewthuh, ba ngi donkam ban tip shai ba ka jingaiei ka jong U Blei ka donkam haduh katta katta ba ngin sngewthuh ïa kane ka jingïadei bad ka jingkhot ka jong U Trai. Phin da pule na ka Baibl, tang ngin ïa peit na kane ka ktien ka jong U Blei. Ba lada ngim sngewthuh bha ïa kane, nga lah ban ong, ngin ym sngewthuh ruh ïa ka jingkhot jong U Blei. Phin ym tip ruh phi don jingkhot ne em na U Trai. Kane kan kyrkhu ïa phi, nga ngeit ngan kham kren kham bniah ïa kane khnang ba phin shai. Phi i lada phi pule na ka Baibl, u Apostol Paul u kren bun bha ïa ka jingaiei. Bad ngan pule nyngkong eh na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 11, ngan pule na ka dkhot kaba 29, u ong ïa kine ki ktien. Namar kita ki jingaiei bad kata ka jingkhot jong U Blei ki long kiba khlem ka jingkylla kaba mut. Namar kita ki jingaiei bad kata ka jingkhot U Blei ki long khlem ka jingkylla kaba mut. Phi i, kane ka dkhot ka dei kaba u Apostol Paul u kren shaphang ka jingkhot jong U Blei. Bad um ong ka jingai ei, u ong ki jingai ei. Kaba mut ba ha ka jingïadei bad ka jingkhot jong U Blei, ka jingai ei ka don ha ki bynta kiba pher bapher jong ka jingkhot. Namar ka jingkhot jong U Blei kam dei kajuh ïa baroh. Tang ba ka dei ka jingkhot kaba U Blei u la khot. Ka jingkhot jong U Blei ngi don la la ka jong. Bad ngi donkam ïa ki jingai ei ha kita ki jingkhot ki jong U Blei. Te ka daw lada phi pule ka Baibl, nga ngeit kane kan ïarap ïa phi ba phin shai. Ka jingkhot jong U Blei, hooid, ka dei ka jingkhot jong U Blei. Ïa baroh U Blei u khot, dei tang U Blei u khot. Tang ba ngim don kajuh ka jingkhot baroh, ngi don la la ka jong. Blei u khot ïa uwei ban leh kumto, ïa uwei ban leh kumto, ïa uwei ban pyndep ïa kato, ïa uwei ban pyndep ïa kato. Tang ba ka dei ka jingkhot ka jong U Blei. Te ha kita ki jingkhot ka jong U Blei, la la ka jong, ngi donkam la la ka jong ka jingai ei. Na kata ka daw phi sngewthuh hangne ba ka jingkhot bad ka jingai ei ki long, ngan ong noh kumno, ki long beit hajan, phim lah pynïakhlad ïa ki. Hangne ruh phin sa sngewthuh, da sngap ai kata ka ktien, kata ka dei kaba nga kwah phin da shai. Phi hangne phin sa shai ba ka jingai ei ka jong U Blei ka pynshisha ïa uto u briew lane kata ka briew ba ki don hapoh ka jingkhot ka jong U Blei. Shabar nangta ka la bakla. Shabar nangta ka bakla. Hangne ngan kren kham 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 janai kane. Phi, ka jingai ei ka jong U Blei bad ka jingkhot jong U Blei ki long shi para trai, ngan buh da kata ka ktien. Phim lah phi weng ïa kata. Lada phi weng noh ka long beit kum ka kti kamon bad ka kti kadiang. Lada phi weng noh kawei ka kti, tang kawei ka kti kan poi ka jingeh. Te nga kwah ha kane ka por ba ngan pyni ïa phi, u briew uba don ka jingkhot jong U Blei u don ka jingai ei ka jong U Blei ïa kata ka jingkhot. Namar ka jingkhot jong U Blei kam lah ban leh ei ei lada ym don ka jingai ei kaba U Blei u ai ïa uto u briew ba un pyndep ïa uto ka jingkhot. Phi, dei na kata ka daw nga kwah ha kane ka por ba ngan ong ïa phi, ngi thap bakla ïa kane shibun. Lah ban ong wat ha ka pyrthei Khristan ngi la kham bakla ïa kane ka liang. Ba ki briew kiba leit sha ka kam ka jong U Blei, khamtam lei lei kiba shim ïa ki bynta sha ka kam nongïalam, sha ka kam, sha ka kyrdan ban shakri beit tang ïa U Blei ban ym leh shuh ïa kiwei ki kam. Ai nuksa kiba leit kum ki pastor, kiba shim kum kita ki nongtrei kiban ïa leit shakhmat, mo, kiwei pat ki kyrdan. Phi, nga ïohi ïa kane kawei ba ha ka jingsngewthuh jong nga ïa kane ka Baibl, nga ïohi ba ngi phet noh na ki nongrim jong U Jisu Khrist, na ki nongrim jong ka Baibl. Bad ka jinglong Khristan ka tlot, ka hiar, ka kulmar, ka bakla. Namar balei ngim sngewthuh ïa kane kaba nga hikai ma nga mynta ka sngi, ba ka jingai ei, mo, lem bad ka jingkhot jong U Blei ki long shi para trai. Phi, don ki briew kiba ong nga don jingkhot. Don ki briew ba ong Blei u khot ïa nga. Hynrei ka dei tang ka jingkwah, ka dei tang ka jingitynnad, ka dei tang ka jingibang ïa kato kaba kiwei ki leh. Ka jingkhot kam dei kaba la pynkhih da ei da ei nabar. Ka jingkhot ka dei kaba pynkhih da U Blei shapoh ka dohnud. Bad ka jingkhot jong U Blei kaba don hapoh jong ka dohnud jong u briew ka khñiat ïa u man la ka por ba un leh ei ei na ka bynta U Trai. Phi, ka jingkhot kam dei, satia sngap bha mo ïa kane, nga kren ïa kane da ka jingsngewthuh. Ka jingkhot kam dei kaba u briew u da leit pynpaw ïa lade. Ka jingkhot kam dei ruh kaba recommend eh da kiwei. Ka jingkhot ka dei kaba paw ha uto u briew shimet. Ka paw ha kano ka rukom? U briew uba don ka jingkhot jong U Blei ha ka jingim, um sngewtynnat ïa kaei kaei ruh, ka don ka jingpynkhih na ka dohnud jong u ba u kwah ban leh ei ei ïa ka kam U Blei. ka khñiat napoh. Lada u leit jingïaseng un ym dei ïatynruh eh ban ïoh shakhmat. Tang ba ïa kaei kaba phi ai ha u ban leh, un leh ïa ka naduh ka dohnud. Namar ka don ka jingkmen ba u ïoh ban leh ïa kaei kaba don ha ka dohnud jong u. Bad ynda haba kito ki briew kiba don ka jingkhot ki leh ei ei ha ka kam jong U Blei, phin ïohi ki kham ïapher na kiwei. Lehse lada u dang shu long tang u riew paidbah ruh, um pat dei satia u ïashim ïa ki kam kum kita ki pastor ki, hynrei u long tang uba dang shu shakri katto katne snem. Phin ithuh ïa kito ki briew kiba don ka jingkhot jong U Blei. Ha kawei ka liang ki kham lah ïa kiwei. La ai nuksa noh. Ïa u briew ba don ka jingkhot ïa kaban kren ïa ka ktien ka jong U Blei, ïa kaban long u nongïalap, nonghikai, u nonghikai ka ktien ka jong U Blei. Phin ithuh ïa u, ym dei eh ynda u la leit pule pastor, ym dei, kata ka la bakla, nga shah ngan ong ïa phi, kata nga buh sharud. Phin ithuh ïa uto u briew ba u don ka jingkhot jong U Blei. Dei ha ka por ba phi ïohi ba phi ïashongkai, phi ïakren, phi ïaleit syllok briew, phi ïaid shaneng sharum, phi ithuh u briew u don ka jingsngewthuh, u pule Baibl, u don ka jingshai, u ïoh ka jingpynpaw, u kham long kham pher na kiwei. Ynda u ïoh lad ban kren, phin sngewthuh, ynda u sei ïa kiba rieh na ka ktien ka jong U Blei, u kham sngewthuh ban ïa kiwei. Un khamtam wat ïa kitei kiba long ki nongïalam kibym don jingkhot, u khamtam une uba dei tang u nongbud, tang ba uba don jingkhot. Ngan da pynshai lut ïa kane. Bad une u briew u kham ïapher namar balei phi tip, u don ka jingkhot. Bad ynda u don jingkhot ka paw, ka paw kano ka rukom, namar u lah ban leh kham janai ïa kato kaba U Blei u khot ïa u ha ka rukom kaba kham kyrpang. Balei phi tip, namar u don ka jingaiei jong U Blei, kaba U Blei u ai ïa uto u briew ba u lah ban pyndep ïa kato ka jingkhot ka jong U Blei. Na kata ka daw nga kwah ngan da kren bha ïa kane mynta ka sngi, ba ngin ym bakla ha kane ka liang. Nga kren ïa phi kiba sngap ïa kane ka jinghikai, pynleit jingmut ïa kane kaba nga kren, kane kan ïarap bha ïa phi. Lada phi leh ei ei na ka bynta ka kam ka jong U Blei, sngewthuh ba hangno U Blei u khot, kaba kum kano ka jingkhot ïa phi. Wat shu kwah ïa kaba phi khlem don jingaiei. Wat ju, nga mut ban ong kumne, ngam pynrem, ngam pynduh mynsiem. Leh lut ïa kiei kiei baroh ha ka jingshakri Blei. Leh lut ïa kiei kiei baroh. Leh lut. Lada ki nongïalam jong phi ki ai ba phin leh kato, phin leh kato, phin leh kato, leh lut. Tang ba ynda haba phi la leh, phin sa sngewthuh katto katne snem. Ngam ong bnai, snem. Na kata ka daw phi, ka jingkhot jong U Blei ka paw, ynda ki briew ki la ïaid kham slem. Nga na kata ka daw ngam ju kham ngeit ïa ki briew kiba shu sdang, shu wan, shu kiew, shu leh, wut, nga ngam ngeit. Phi, ynda phi leh ei ei, leh ïa ka da ka dohnud baroh. Phin ïohi ynda phi leh, phi leh kumto, kato ka jingïaid lynti jong phi, ka jingleh jong phi, ka hikai ïa phi, phi tip, oh, nga leh kato kam long, nga leh kato kam long. Mo kumba ka long ïa ka jingim jong nga, mynshuwa ngam don jingkhot ba ngan kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei nga don jingkhot ha kaba nga ïalam ïa ka praise and worship. Bad nga leh bha ïa kata, nga da sngewsuk suk ïa kata, nga da shitrhem ïa kata, nga da don dohnud ïa kata, nga da pynleit jingmut ïa kata. Bad hadien ba nga la leh ïa kata da ki bun bun snem, nga ïohi ba U Blei u ai ha nga ïa ka jingaiei kaba nga lah wat ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Na kata ka daw phi, ka jingkhot ka jong U Blei ka paw ha ka jingim jong u briew. Nga kwah ba ngan pyni ïa phi kane ka por. Wat leh ïa kaei kaei ha ka jingïadei bad ka kam jong U Blei, khamtam lei lei ha ka jingïadei bad ki kam kiba kham shalor, lada phi khlem sngewthuh ïa ka jingkhot jong U Blei. Namar lada ka jingkhot jong U Blei kam don ïa phi ha kato ka bynta, kam don jingaiei ïa phi ba phin leh ïa kato, phin da pyrshang ruh, phin jynjar, kan ym long, ki briew ki ithuh. Hynrei lada phi don pat ka jingkhot jong U Blei ha kato ka liang, phin ïohi ka jingaiei ka paw, bad hei mut ban ong ka jingaiei ka ïarap ïa phi ba phin leh ïa kato, bad hangta ki briew ki sdang ban pdiang ïa kato kaba phi leh. Namar ka jingkhot jong U Blei bad ka jingaiei ka jong U Blei ki dei kiba ïadon marjan. Namar ka jingkhot ka donkam ïa ka jingaiei. Ka jingaiei ka dei kaba pynpoi ïa u briew sha ka jingkhot ka jong U Blei. Phi i, ngan shu pyni nuksa ïa phi ïa ka Bible khnang ba phin dup shai. Naduh mynne nga khlem pat pyni Bible, dkhot Bible shibun. Balei? Namar nga kwah ngan pynshai kine ki dei ki jinghikai kiba long donkam haduh katta katta mynta. Kiba ngim dei satia ban shu, mo, ban shu leh kulmar. Peit, ngan pyni ïa phi ha kane ka por. Phi i, ka don kane kaba nga shait pyrkhat ma nga naduh mynshuwa. Phi i, ka lynnong kaba 13 jong ki Kam ki Apostol. Phi ïohi u Mynsiem Bakhuid jong U Blei u khot ïa u Paul bad ïa u Barnabas sha ka kam. Ki leit ki roi, ka don ka jingroi, ki leit namar balei? Ki don ka jingkhot ka jong U Blei. Haba ki don jingkhot, ka mut ki don jingai. Hynrei ynda ki la leit, ba ki la ïaleit kumba katto katne snem. Phi pule na ka lynnong kaba 15 jong ki Kam ki Apostol, ka dkhot kaba 36 ter ter. Sngap, ngan pule. Ynda khyndiat sngi u Paul u ong ha u Barnabas, ïa ngin ïaleit phai pat mynta, ba ngin ïa khmih ïa kita ki para bangeit ha man la ka shnong ha kaba ngi la ïalap ïa ka ktien U Trai, kumno ki ïalong. U Barnabas u la i mon ban shim lok lem ïa u Ïoannis ruh, ïa uba khot Markos. Hynrei u Paul um sngew dei ban shim lok lem ïa une uba la kynriah noh na ki na Pamphilia, bad u bym shym la leit lem bad ki sha kata ka kam. Kumta te ka la mih ka jingïasaid kaba jur haduh ba ki la ïakhlad noh noh. Kumta u Barnabas, uba la shim ïa u Markos, u la leit mih noh da ka lieng sha Kaiprus. Ngan da sangeh hangta. Phi i, u Barnabas u don ka calling, u don ka jingkhot. Ka jingkhot ka jong U Blei ka dei ïa u Barnabas bad u Paul. Phi, kane ka long very, very serious na ka bor ka ktien English. U Blei u khot ïa u Paul bad ïa u Barnabas. Ka dei ka jingkhot kaba khraw, ka jingkhot kaba kyrpang, kaba ki da ïohsngew ïa ka sur ka jong u Mynsiem Bakhuid. Hynrei phi ïohi hangne ba u Barnabas u pyrshang ïa ka ban ong noh da kiwei ki kyntien ba pynshai. U pyrshang ïa ka ban ïalam lang ïa une u Markos, mo, ïa u Ïoannis uba khot Markos, John Mark. U Paul um sngew dei satia namar u dei uba khlem leit lem bad ki, u la kynriah noh na Pamphilia, ka Bible. Kane ka dei kaba ka jinghikai ka jingshisha kaba khraw ba lada phi shakri ïa U Blei, ïeng bad ki briew kiba ïaineh bad phi. Wat ïeng bad ki briew ki bym ïaineh, namar kito ki bym ïaineh kim don ka jingkhot jong U Blei kaba kham kyrpang, ki khlem burom ïa ka jingkhot jong U Blei. U Paul um treh khot ïa une u John Mark namar ba u kynriah noh na ki na Pamphilia. U kwah ban stick beit bad u Barnabas namar u dei, u don ka jingkhot. Phi ïohi hangne ka mih ka jingïapher jingmut hapdeng jong kine baroh arngut. Ka Bible ka ong kumta, ka la mih ka jingïasaid kaba jur haduh ba ki la ïakhlad noh. U Barnabas u shim ïa u Markos, u mih noh da ka lieng sha Kaiprus. Phi, kane ka ktah bha ïa ka jingdei bad ka jingshakri Blei. Nai shu shakri ïa U Blei. Lada ka mih kano kano, nga kwah ba phin peit bha, nai burom ïa kaei kaei, nai sngewtynnat ïa to, nai sngewtynnat ïa kato, nai, nga kwah ngan ong ïa phi, peit bha ïa ka jingkhot ka jong U Blei, peit bha ïa ka jingkhot. Khmih bha ïa ka jingkhot jong U Blei. Burom ïa ka jingkhot jong U Blei ban ïa ki briew. Nga kwah ïa kata phin sngewthuh bha. Burom ïa ka calling ban ïa ki briew. Phi i hangne u Paul u leh kumno? Ynda haba u Barnabas u phet ïa, u shim ïa u Markos, ki ïaleit noh la ka jong da ka lieng sha Kaiprus. Phi, ka don ka ktien hangne kaba nga shait kheiñ kor bha. Peit, phi pule na dkhot ba 40 ka ong kumne. Hynrei u Paul u la jied ïa u Silas bad u la leit noh. Ynda, da bat bha ïa ka ktien, ynda la aiti noh ïa u ha ka jingaiei jong U Trai da kita ki para bangeit. Phi, ka don ka jingïapher haba u Barnabas u leit bad u Markos. Ka khlem don ka jingaiti da ka balang ha ka jingaiei ka jong U Blei ïa kine arngut. Katba ïa u Paul bad ïa u Silas ka balang ka da aiti ïa ki ha ka jingaiei ka jong U Blei. Phi ïohi ïa ka effect lane ïa ka result kaba mih nangne. Ka jingmih na kane. Phi khlem ïohi ïa u Barnabas bad u Markos ba kin da long ki briew kiba khraw. kumba ka long ïa u Paul bad u Silas ha ka jingthoh jong kane ka Baibl. U Paul phi ïohi u poi sha ka thong jong ka jingkhot, haduh ba u ong, nga la pyndep ïa ka jingkhot jong nga. Mynta la buh ïa nga ïa ka pansngiat ka hok. U ong, nga la dep pyndep ïa ka jingïamareh thong. Phi ka, nga kwah ngan ong ïa phi, lada phi kwah ban pyndep ïa ka jingkhot ka jong U Blei, wat kynriah na ka jingkhot kaba U Blei u la khot ïa phi. Bad wat leit ïaid ïa ha ka jingkhot jong U Blei shabar na ka jingaiei ka jong U Blei. Kane kaba nga kren ïa phi ka dei ka jingshai kaba kordor haduh katta katta. Don ki jingshakri kiba ngan kren beit hangne, kiba kynriah na ka jingkhot kaba U Blei u khot ïa ki naduh ba sdang. Lada phi kynriah na ka jingkhot ka jong U Blei kaba u la khot ïa phi, phin ïohi wat lada ka neh, wat lada ka long, wat lada ka roi, hynrei kan ym don ka jingdorkat U Blei, kan ym don ka jingtrei ka jong U Blei. Lada phi kynriah na ka jingkhot ka jong U Blei, phin ïohi ka ktah wat ïa ka jingim jong phi shimet. Ka ktah ïa ka jingshakri Blei lada phi kynriah ïa ka jingkhot. Phi, hangne ngan kren khyndiat ïa kane. Ha ka jingïadei bad ka jingshakri Blei, ngi dei ban burom ïa ki briew, ngi dei ban ïeit ïa ki briew baroh. Tang ba kynmaw, lada phi ïohi ïa ki briew kiba don ka jingkhot jong U Blei, nga kwah ba phin kham duwai, kham burom ïa ki. Ka dei kaba eh bha kane kaba nga kren ïa phi mynta ka sngi, ba ki briew kham bun ki shem jingeh namar balei? Ki khlem peit ïa ka jingshakri Blei na ka perspective jong ka jingkhot jong U Blei, na ka liang, na kata ka line, mo, ngan ong na kata ka liang jong ka jingkhot jong U Blei. Ngi peit na ka academic lane na kata ka jingpule lane na kata ka jinglah batai ha ki committee, na ka jinglah leh ïa ki, nga kwah ngan ong ïa phi, kata kam dei. Ka jingkhot jong U Blei ka ïapher. U Blei u don jingkhot ïa u Paul, U Blei u don jingkhot ïa u Petros. Lada phi kynriah na kine ki briew kiba don ka jingkhot, phin ïohi phim don jingai, phim don ei ruh em, kan shu jia beit kumto. Na kata ka daw nga kwah ba phin sngewthuh bha ïa kane kaba nga kren. Kane ka long serious, ka long kaba ma, ka long ka jingai jingmut, ka long ka warning ruh, ba phin ym leh ei ei ha ka jingshakri Blei khlem don jingkhot. Bad lada ki briew ki don, ki dei kiba don jingkhot, burom ïa kita, bud ïa kita, kohnguh ïa kita, namar ki briew kiba don jingkhot ki don jingïadei ha ka jingaiei ka jong U Blei kaba kham halor. Bad lada phi flow lang bad kita ki briew, phin ïohi kan don ka jingroi ïa phi ha kiei kiei baroh. Na kata ka daw nga ai kyrteng ïa kane ka jinghikai jong nga, ka jingaiei ka jong U Blei lem bad ka jingkhot ka jong U Blei. Peit, ngan pyni ïa phi. Ngin ïa pule katto katne ha kane ka por, nga dang ïoh por. Ngan pule ïa ka shithi ka jong u Paul kaba u thoh sha u Timothi kaba ar. Ngin ïa pule, sngap, ngan pule kine ki ktien. Ngin ïa pule na ka shithi kaba 2 Timothi, ka lynnong kaba nyngkong, ngin ïa pule naduh ka dkhot kaba, te ngin ïa pule na ka dkhot kaba, ngin ïa pule naduh ka dkhot ba 3. Nga ainguh ïa U Blei ïa uba nga shakri na ki kpa tymmen da ka jingïatiplem bakhuid, ba nga don ka jingkynmaw kaba khlem da pud keiñ shaphang jong me ha ki jingduwai jong nga miet bad mynsngi. Nga da kwah eh ban ïohi ïa me haba nga kynmaw ïa ka jingjaw mat jong me, ban ïoh pyndap ïa nga da ka jingkmen. To, lada phi pule u kren shaphang ka background ka jong u Timothi, u mih na ka ïing, na ka kiaw, na ka ïing kaba tip Blei. Bad u ong ha ka dkhot ba 7, namar ha ka dkhot ba 6 u ong, namar kane ka daw nga pynkynmaw ïa me, men tynruh ïa ki jingai jong U Blei kaba don ha me, da kaba buh ïa ka kti jong nga, namar U Blei um shym ai ka mynsiem ka jingsheptieng, hynrei ka jong ka bor, ka jong ka jingïeit, ka jingleh adkar. Namar kata wat sngewlehraiñ ïa kata ka jingphla ïa U Trai jong ngi, lymne ïa nga u nongsah byndi jong u. Hynrei to ïa shah shitom bad ka gospel kum ka bor U Blei, uba la pynim ïa ngi, nga kwah ïa kata ba ngan pule. Uba la pynim ïa ngi bad uba la khot ïa ngi da ka jingkhot kaba khuid. Ym katba kum ki jingleh jong ngi, hynrei katba kum ka jingthmu. Sngap mo. Ym katba kum ki jingleh jong ngi, hynrei katba kum ka jingthmu bad ka jingaiei jong u hi, ïa kaba la ai ngi ha U Khrist Jisu mynshuwa ki ïa bymjukut. Ka wan sha juh kane. Phi ngan pule biang, u ong kumno? U ong, uba la pynim ïa ngi, uba la khot ïa ngi da ka jingkhot kaba khuid. U thoh ïano? Ïa lade bad ïa u Timothi. U ong kumno? U ong, u la khot ïa ngi da ka jingkhot kaba khuid. Ym dei katba kum ka jingleh jong ngi. Phi, ym dei ba ngi leh ei ei ba ngi ïoh ïa ka jingkhot. Ka jingkhot ka dei ka jingkhot jong U Blei. Um khot ba phi leh ei ei. Hangta phin sa sngewthuh. Don ki briew ba pyrshang ban, mo, ban buh nyngkong da ka jingpule, da ka jingpyrshang, da ka jingpule, ba kin ïoh ïa ka jingkhot jong U Blei. Wat leh kumta, wat leh kumta, kata ka la bakla. U la khot ïa ngi da ka jingkhot kaba khuid, kata ka dei kaba nyngkong, ka dei ka jingkhot ka dei beit ka jong U Blei. Wat leh kylli kata, wat leh dom ïa kata. U khot U Blei katkum ka jingsngewthuh jong U Blei, u khot ïano ïano u khot U Blei. U khot u Petros, nai batai mano mano ruh, phi lah phin ong khlem leit skul no khlem, u khot, u tip haba u khot. Ka jingkhot jong u ka dei kaba khuid. Bad haba u khot, u khot ym dei katkum ka jingleh jong ngi. Ym dei satia ba ngi leh ei ei. U don ka jingïohi haba u khot ïa kito ki briew. U Blei haba u khot ïa u briew u don ka jingïohi, ka jinglong, ïa uto u briew. U don la ka jong ka jingïohi ïa kaba ngi ngim sngewthuh, ngim tip. Wat ma nga kumne ruh ngam da tip eh kumno U Blei u khot ïa nga, balei u khot ngam da sngewthuh eh, tang ba nga shu tip dei U Blei ba sngewthuh ba u khot ïa nga. Ngam lah ban kop, ngam lah ban sarong. Ym dei ba nga leh ei ei, ym dei ba nga leit pule, ym dei ba nga leh ei ei. Nga shu shakri beit ïa U Blei. U khot ïa nga nyngkong sha ka jinglamut. Nga shakri bad ngam shym tip u khot ïa nga ba ngan long kumne kumba nga long. Na kata ka daw ka jingkhot jong u ka dei katkum ka jingkhot. Ym dei katkum ka jingleh jong ngi. Ym dei ba nga pule, ym dei ba nga, ym dei kata. U Blei u khot, ka dei ka jingkhot. Sngap ngan pyni. U khot ïa ngi ym katba kum ka jingleh, hynrei katba kum ka jingthmu jong ka jingaiei jong u hi ïa kaba la ai ïa ngi ha U Khrist Jisu mynshuwa ki ïa bymjukut. Phi, u khot ïa ngi da ka jingkhot kaba khuid. Ym dei katba kum ka jingleh, hynrei katba kum ka jingthmu jong kata ka jingaiei ka jong U Blei. Sngewbha ba ngan ong ïa phi ba ki don shibun ki briew kiba don ka jingkhot ka jong U Blei, kiba don kane ka jingaiei, tang ba ki khlem treh ban pdiang. Sngewlehnohei pat ruh ïa ki briew kiba khlem don ka jingkhot bad kiba leh, kiba pule, kiba leh kiei kiei bad ki khlem ithuh ïa ka jingaiei ka jong U Blei. Ai kane ka jinghikai jong nga mynta ka sngi kan ïarap ïa phi ba phin sngewthuh ïa ka jingaiei ka jong U Blei ka long kaba donkam haduh katta katta. Lada khlem kane ka jingaiei, lada khlem kane ka jingaiei, phim lah ruh ban tip ba phi don ka jingkhot. U Apostol Paul ka lang, nga la pule katno sien shuh na kato ka shithi kaba nyngkong ka jong u sha ki Korinth, ka lynnong kaba 15, na ka dkhot kaba 10. Phi kynmaw, kane kaba nga long mynta ym dei ma nga. Ka dei ka jingkhot ka jong U Blei, ka dei ka jingaiei ka jong U Blei. Nga la trei minot khamtam shibun shikatdei ban ïa ki baroh. Hynrei ym dei ma nga. Ka dei ka jingaiei ka jong U Blei. Balei? Namar u don ka jingkhot, u don ka jingaiei. Phi, da u don ka jingkhot, u don ka jingaiei. Bad uba don ka jingaiei u lah ban pyndep ïa ka jingkhot, un khamtam ïa kiwei. Te ka daw nga kyrpad ïa phi kiba sngap ïa kane ka jingkren jong nga. Pyrshang pynshong nongrim, ka dei ne em ne ma nga kren. Balei ki apostol ki khraw, ki lah ban pynkhynñiuh ïa ka pyrthei haduh mynta ka sngi? Ki apostol kiba U Jisu jied. Ngam kren ki apostol kiba shu thaw hi. Nga kren ki apostol kiba U Blei u dkhot. Ki lah ban pynkhynñiuh ïa ka pyrthei katne. Ka daw namar ba ki don ka jingaiei kaba lah ban pynpoi ki sha ka jingthmu jong U Blei. Nai ïa kane ïa kitei ki kam shajrong lada kam don ka jingaiei ka jong U Blei ha kata ka jingkhot ka jong. Nai da kwah ïa kita. Namar kaei kaba paw sha ki briew kam dei satia kato ka jingthoh ïa phi, phi dei uei uei. Kam dei kito ki kyrdan ki burom kiba ngi thoh. Kaba paw ka dei ka jingkhot jong U Blei namar la support ïa ka da ka jingaiei ka jong U Blei. Phin ïohi kata ka dei kaba khraw palat kaba nga hikai ïa phi mynta ka sngi, kaba nga kwah ba kan ïarap ïa phi, kan ïada ïa ka jingshakri Blei, kan pynitynnad ruh ïa ka jingshakri U Trai ha kane ka pyrthei. To ngin ïa ainguh ïa U Trai. Ko Trai, da ka dohnud kaba sngewnguh eh ïa me, A Blei, nga ai lut sha me ka burom. Nga da duwai ko Pa ïa kaba men pynlong ïa kane ka jinghikai, ba kan kylla lang ko Pa ka jingshai, ka jingïarap, ka jingkyrkhu ïa ki briew. Ba ngi kwah ban ïohi ba ka jingshakri Blei kan long kaba don bor, kaba long ei ei, kaba ïaid shaphrang, kaba khraw, kaba pyndonburom ïa ka kyrteng ka jong me. Ngi ai lut sha me ka burom Trai, ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. To Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.